U BDO ka Mawryngkneng u Bah Ronnie Wahlang ha kane ka sngi Palei jong ka 13 tarik u Jymmang u la kyntu ïa ki paidbah ba kin long kiba phikir bad ban bud ryntih ïa ka kyndon ka koit ka khiah ban lait na une u khñiang jingpang ba shyrkhei u Covid-19. Haba ai jingkren ha ka jingïalang kaba la long ha phyllaw jong ka Nongkrem Youth Development Association, u Bah Ronnie Wahlang u la wer ruh ïa ki paidbah ba kin mih shakhmat ban shim ïa u tika Covid namar dei tang kane hi kaba lah ban ïada ïa ngi na ka jingbit ïa une u khñiang jingpang. U la kyntu ruh ïa ki paidbah ba ki dei ban long adkar bad la khang ruh ïa ki briew kiba nabar shnong ba kin wan sha Nongkrem, khamtam lei ïa kito kiba thmu wan saitjaiñ bad ban wan khwai dohkha. Hooid, ym lah ban len ba mynta ka kynti ha kane ka wave kaba ar, une u khñiang jingpang u la pur stet bha, ym tang hapoh sor Shillong, hynrei wat sha ki thaiñ nongkyndong ruh kumjuh. Ka don ka jinglynga mynsiem, ka don ka jingkhuslai. Ki magistrates, police, ki doctors, ki nurses, baroh baroh ngi ïa duh thiah duh dem. Ka don ka jinglynga mynsiem namar une u khñiang jingpang ha kane ka wave kaba ar u la ktah wat ïa kito ki bym don kino kino ki jingpang ha ka met ka jong ki. Bad ym tang katta, kaba kham sngewsih ka long ba ka ïalam beit sha ka jingkhlad noh. Ngi dang shu ïoh khubor ha kine ki sngi ba ki khynnah ba dang 3 snem na sha ka thaiñ Ri Bhoi ki khlad noh na ka daw jong une u khñiang jingpang. Bad man ka sngi ngi ïohi ba ka jingïap jong ki briew na une u khlam jingpang kam duna ïa ka 5 ngut. Kaba pyni ba une u khñiang jingpang u pur stet haduh katta katta, bad ym tang ba u pur stet, u kloi ruh wat ban shim ïa ka jingim jong ngi baroh. Nga sngewkmen ba ngi shim ïa kane ka sienjam. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Deputy Commissioner iba la ai ngi ka jingbit ban pynlong ïa kane ka jingïalang kaba lyngkot, hynrei kaba kit jingmut haduh katta katta. Nga sngewnguh ruh ïa ka jingïatreilang jong baroh ki nongsynshar shnong, ryngkat bad ka block office, ryngkat bad i Deputy Commissioner, ryngkat bad ka tnat jong ka koit ka khiah jong ka jylla Meghalaya. Ha u snem ba la leit ngi la don ka jingïatreilang bad ngi la lah ha kaba ngin jop ïa une u khñiang jingpang. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta, namar ka jingpur stet palat jong une u khñiang jingpang, la hap ban wanrah ïa kata ka containment bad kumjuh ruh ïa ka lockdown. Bad ka daw ba wanrah ïa kane ka containment bad ka lockdown ka long ka jingbym kheiñ snem jong kiba bun balang ha kaba ïadei bad une u khñiang jingpang. Kaba sngewsih ka long ïa ki doktor um kohnguh, hynrei ïa kita kiba pynpur ki khubor hamsaïan, kiba pyntieng pynsngit, ngi ïa kohnguh lut baroh. Nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ba ka vaccination shapoh kine ki thaiñ ki jong ngi ka long tang 10 na ka 100. 90 ki dang sngap ïa kita kiwei pat, lehse kiba lah ban ai ka lad jingïada pyrshah ïa une u khñiang jingpang. Ha kaba dei bad ka jingïap briew, la shah tang 15. Lada dei ba khlad na une u khñiang jingpang ne na kiwei pat ki daw, la shah tang 15 ngut ba yn leit ban pyndep ïa ka basa. Ym tang kata, ha kato ka ïing ba don ïa ka jingjia kaba sngewsih, la kyrpad ba kin ym don ka jingkhawai, kan ym don ka jingsam sha, kan ym don ka jingsam ïa ka bam ka dih, lait noh lehse tang kito kiba dei ki bahaïing trai. Kaba lai, ki hap ban don ïa ka register jong ki nongleit nongwan ha kato ka ïing ka sem. Kaba saw, lada ym deng mask, yn ym shah ban rung ha kato ka ïing ka sem. Bad kaba kham kongsan ka long ban shim khia na ka liang jong ki bor shnong ba tang ki bahaïing trai, bad haba ong trai, ngin sngewbha ba ngin sngewthuh. Ki khun ki kti, ki ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ki shongkha. Bad kiba nabar shnong ngin pyrshang hi katba lah. Lait sa tang ba ki dei ki khun ki kti, kynja kni, ba ngin ym pat ailad. Namar kane kam dei ka por ba ngin long emotional. Kaba sngewsih ka long, ngi la long emotional, ngi la sdang ban pyrkhat na dohnud lane na ka klong snam, ym na ka jabieng, kan ïalam sha ka jingbakla. Te nga kyrpad ba ha kaba ïadei bad kane ngin ïa bud ryntih baroh ki dong ki shnong kiba hap hapoh ka Nongkrem Dorbar Pyllun. Ka COVID Community Management Team ka lah ban shim ïa ki rai ban pynsaja ïa kum kita kiba leh pyrshah ïa ka jingdeng mask. Bad kata ka long lyngba ka jingdaiñ kuna lane kino kiwei pat ki lad kaba ka CCMT ka sngew dei ba kan leh. Halor ka jingïaid ïeng jong ki kali ha kaba ki shah fine ha lad smit, ka daw ka long ki mih khlem don kano kano ka daw kaba biang lane kaba paka, lane ka jingpyndonkam bakla ïa ki pass kiba la ai na ka office jong Deputy Commissioner, na office BDO. Ba don ruh kiba pyndonkam ïa ka pass jong kaba mynshem snem. Kane ka pyni shai ïa ka jingbym kit khia. Kane ka pyni shai ba ym don ka jingkitkhlieh. Kumba la ong iwei na ki rangbah mynne, lada nga hi nga sumar ïa lade, ym da donkam eh da ka shnong ba kan wan batai ïa nga kaei kaba nga dei ban leh. Ha kane ka ïa kaba mynta ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ba ngi ngin batai ïa kiwei pat kaei kaba ngi dei ban leh lyngba jong ka nuksa la jong shuwa shimet.